ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Tengjonga kadai ida pitaba iba haka mesim ksian bat kadai ru ka puran jang kane ka music video kadai ru kasin ka baning ko yaga bangan haka ne ka music video hot ngala haka serial mesim ksian ya kumba pila ju kershan mo kum ekito ki video ki ba shakmat kum ki dancing competition ya karpat dia pi session ki ba ai ka jeng kershan ai mensim lang nga da ka ba like share ba subscribe ya kane ka music video ka ban supply shan te dai lang ba da ka jeng ai jeng kershan jong pi ki pa ba hi ba ngaru nga nang yo mensim na pi ba ngan don kata ka mensim ngeu shingan sim shlur ba ngan nang yai le ba shu shu nang ni shikma haki por ki ban sawan wala da nga don shibun ki jeng tunaro wadam the kata mo kadam sngeu ai te kawe ko ban ong baya piro to penan kam ho kita kisap ki phone ki ba ublei ula ai happy wat nam pen le kita kisap te nai penan kam ho kita wat nam le ran wat nam ting ki ai baro te nai to saprang wala biding pentyang ki ka ya piro ya le kum ki sipai mo batur katma te tang kata to blay unang kurku kedua ya pi baro kamu ini don berbuat kamet ke bokai bakya ba pina treasure shirham hagi kam jong pi baro ki ba pitre mala kasni tangkum ta kublay shibuni pi baro ka kerteng jonga kadai chun basan karkungor te kane ka por ka bamanta aku ban ong ye phi bang kum ka tim gi chengi ni dan ka we ka music video ka ba en sa pelaj pa ba ka lai trek menta obnai te ha ka por kum ban ru beche e chen mien te kadai ka music video ka bala ai kerteng sentiu bonrong te ka bala direct bat producer da ka sotun umblai ya pna production ya ka ba kila chit yang kum uting shop ha ka music video bat da pisha kurba e balong kum ipuron tingatap da geching song kaman ka ba kraw ya ka ba ila chit yang ban long kum ting shop kadai pat ka sen kaman kong yang bangan sim benta kum uting shop ha ka no ka music video ka bangam chung lien ban ang rai ka dai ka sen ban kong te ngadap da ka ching sngo kendek men sim ching sngo kuyu ka por ba ang kham tam le ka por ba le romantic action te ngadap da ka ching sngo kumta tang ba dei pet ka kam tang ba om le le ranga sim ya ka kum ba dei tang kum ka kam te hakane ka music video ni la shoot ki jaka ki bon benta ki jaka kum ngate ki than srok bypass ba kum ta ter te kalong sha ka video ka ba ka kum ko ching pek chonga te kalong ka ba biang re sa bishar pa mapi haki comments ngobha wat nom thowi ka ching bakla ki chonga namar ka dei ka sen ka ban kong nga su ngolong iel ngolong kyo wat nom tho pat ya ka te ka ching karpat pat na kaleng chonga sa sien ba kum ba phila kershan ya ka music video ki bala khamlong popular bha ka ne ka charla ka chongi te piru pidai ken ban ai kata ka chingkarshan yangi bangin nang la shu kum ka tim ban pen mi shibon ki music video kham tam yang ale bangadai kasin ka ban kong ban ak kum aktor ha ka ka music video te karpat ye phi ban na kalyang chonga ngam dan ai rei shim ye kunuksa bamanga ak ka video ka dei tang kasin ka ban kong te sngob ha
kersan lem yang ni dah ka ba pi share, like and subscribe. Kenang ba nginang la syuk man penmi shibon ki music video.แต่ตั้งกินนี่กินเตียนไงกิดบอกกิดเรียงไอพี่บาพินดันหาประเด็นกับเม็ดกับบอกว่ากับเฮียตั้งกินนี่คือเลยชิบอน